Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajing boarding electric bakha kha kadang batang banlong ka wei ni kajing bahak mat yaki pai ba katha nongpo bat kani kajing kalan ne nadu menswa bat wat hadu kini kisngiru ki pai ba kidang hab ban mat yaka namar kini ki noy lam bat ki khot ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Nongpo Circle kila lek ban bo da kajing ujor hau executive engineer ka MEPDCL Nongpo Division Hakani kajing let kila yo ru banya kran markmat bat he officer ka tanat ban pen pau ya kajing sngokhya jong ki pat ba habakran sigilat pathai kubor u president ka FKGGP Nongpo Circle usamla pi khimdaj ulaong bah kajing yalang bat ki officer ka tanat kala kular ban shimkhya ban pen bet ya kajing pen biang boarding electric hakathan Nongpo Ulaong baki officer kila batai ki daw ki baka tanat ka kendu jing hakaban pen biang ya ka boarding henry ulaong baka jinglong jingman mentak kalong ka ba omla ban priang namar ka boarding ka wan tang kumba san minute henry ha baka lepan ka shimpor da ki bon kanta shwa bakan wan biang Ulaong baka ning jing le boarding baman ka por kala wan ra jing shibon ya ki pat ba nadu ki jeng kisam la pulie ki dukan bat ki we ki kam Abede ka jing ujor baka jing ujung pa ka ba jing lip ka ba kha Agini ki kinjat panay kuciong ba kajing light kalong siya bapalap ako ka light kawan tang 1 minute re kajing lip pate dagi kanta babam satu gendring yo kanta kabakta sibun ya tang ya ki sinong tray business ane ki school ki hospital nanginya kenle don sa ki kanja workshop ane ki ba kamtam ki ba pengkam ya internet base mo service kita de undi tang kita kiwi ki office di badan ni hang ne ha area पर कवे ते नगले जुनी हरिन बंगी लावन ने कंदो ngi iksa ngi कंदो याव executive engineer ne he sudon lok ba udon lang u SDO te nagale jung ki gila pensai ba ka jing nagale yang ki gelele kapala ban pen ha ya ne alai hang ne ko pertam hi ka pakta pun ka jing pensai ki kalong ba ka pakta pa ka de naga source Kamtam kabawan natin na po supply na po supply TV na po keren kulay bawan lumba ka musning hading to supply ba siya wiwi kumta lumba ka 0 point mo kiteng baki ang baki yale ban bala ban trimbiang sa kani light ba do chano po abat kiteng ki ang bala damdan light kabawan na po ka 0 point kiteng kipan pat na ka na po dem side mo te abi ni kata Yung ba bisa ang lo ba kadi ka itu na Mariang nomor ba bunyi line ki yai nomor ki cloud tak iba tabakin lap ya kata ka jingdu jong kala ya ka jelong ka jinjar ki nomor ba kamti ba yai na ko surok ba kila kan deploy ya ka maintenance but nagli jong ki slow ki ang ba bila slow ban ongi ki pa ba kadon kumba ki don ba di phun ban form ni kiding ne ban pumping ma kin sobha ban tip sa ka office jo ga MSTL kanang ba kilo kila ban bu RC ba kin tulik la pang ga kanong ta number dinong ba ga jingta jong kini ki nagilain ba ko ta ta ba silan ga ba ha supply ko to ne ko nang po te ka ba nagalian jong SDO ba executive engineer hi wala ong ba sian hi kinsa yane banwan ra ya kata ka Aramat kan dokter kaba kan kam pensuk kan light ya kata dingdu light kaba kata film ni kita kiting nek film kan nonton kita kading putih kita senar kita yang light andre ke kaba ya kata ro ki ang ba anda kira yo ya kata approval nek kabawan kaba kinyo ni na lor na ka central tebat kumju yang ban sian hi anda kila jendap sanya kan ka subsection ko po po anda ada kan dia ka baki kan dia ka shispa lipo r shispa lipo r kibini bakin sa ka jinglip lah anda ada pakai ba ka jinglip lah po kan nandon show bat ka don ko pira ka jinglip ki ang ba nagay ni ki ang ba tapi belum ya ke dia kiro kita lo na yang kita ki diang kata tingingi siang ba dondok kumbaki ang ba Nakalian yung kigin kan long kompta lagi siyang ba kompta higin long
Habatin, pej bahaki Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon Kashab plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.